khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Samlin u long MLA ha u snem 2018. Nga ruh nga long rangbah shnong naduh u snem 2018. To ine em sha ka ïadron. To ngin ïa shit tai bakar noh. Bad ka jingleit jong u Samlin sha ka NPP ka dei ka jingmutdur kaba tharai hangne jop suk. U trei u double signal dei tu ki khmat pyrshah krak krak. Samlin u ong khop samla tharai jom piaw. Kine ki kam kiba la leh sha lyndet kiba nga kum u nongkyrshan ha u snem 2018 nga pang nud eh ka dei ïa ka jingthok. Bad kata ka jingthok baroh ngim lah ban len. La saiñ ïa kato ka kot kaba ki nong Mawlai ki leit ban pan jingkyrshan ïa ka jingshah set ïap i Bah Cherish. U Samlin u ong kanoi ka i dei eh shisha ba dawa na bynta ka jaitbynriew u ai sniak. Ki nong Mawlai ki khmih lynti ba un leit kren ha assembly. Hynrei u Prestone ka ong da ka pisa tngang. Ym leit kren. Ki nong Mawlai shano kumto te Samlin ngan ka ong tngang kan. Ka shu saiñ answer. Da kat ïa ki nong Mawlai dang lah ban shukor phi tharai ïa ki nong Sohiong katno tam. Bad kito ki nongkren kiba kren hangtei ha Umtyrñiut. Kiba ong hana nga la ïaneh bad mo heh 20 snem ne um i ler. Phi tharai 20 snem ym dang ïaneh phi ong ym ler. Kito kiba la phet kiba la ïaneh haduh 20 snem ki dei ki thlim ki jit snam no ma heh. Ynda ki la riewspah bad ki la phyrnai sha langmat kliang ki leit ban kren sha u Samlin hane utei lum ler. Ngi la dep ïa i bad ki la kynthoh ruh ïa nga hana ba um nang wat tang ïa kot Khasi ruh. Hane u i u don dot ar ne la ar ne iwei ruh um tip. Ngan ong ma nga ngam tip. U i u don dot ar tylli tip sa u i Garo te ym tip. U i ruh u don dot tang iwei u i Garo te ym tip. Phin da phai shadien phin i tei u Samlin wei ïeng tei khrui. Hau peit shadien tei khrui u Samlin wei ïeng. Tei ki tei u seh bilat. Lada la dep lang ne ngin sa leit kynther mo, sa peit tau hap son hap soh. Hynrei u Myllung Sohsatham te u ong, u dieng bilat u dei uba skhem, wat ka lyer, bad ki slap ruh kin ym lah ban rat. Hynrei u Samlin u ong ne u don soh. Balei u hap ban kren kumta? Ka dei ka jingkhynñiuh ïa une ba phi ong khynnah rit em? Nga ïa nga mutdur ma syn peit ïa ka video kaba nga kren ma nga u ong ngan dih shatei ngan ther beit ïa i noi. Da poi hangtei ym nang kren shuh la kren kulmar. Bad ki jingkren ki don kiba ong hane utei u briew katba u kren hane u shu kynther beit u shu ther beit skwang kti beit. Um ju kren ïa ka nongrim. Ngan ong ka nongrim ka dei kaba don ha ka jabieng jong phi. Ki paid bynriew Khasi. Baroh shi katta ngi kwah. Hynrei ka dohnud tang shu wan ka por election. Phi bieit kajuh shi kajuh. Namar ha kine ki snem kiba la leit mynta te ngi la sngewthuh shai ba ngin jop. Ha ki snem ba la leit ngi ïohsngew tang jingrwai ba ong shish shish kajuh shi kajuh ngi la ngiah shisha. Mynta ba hane la rwai biang ngi te dang la u juh long ka long. Kitei ki jingrwai ki la pynpaw shai ruh ba ngi dei kane ka kynti. Ïa hap ban ong Samlin, your time is up. HDR is now. Kane kaba nga kwah ban pyrta shai. Namar ba ka nongrim ne ka nongthymmai ruh ka dei ha kane ka lynti ba u jaitbynriew Khasi mynta u la dei ban sngewthuh. Ki party ri lum baroh ngan ym beiñ. La ka dei ka PDF, la ka dei ka HSPDP, la ka dei kano kano ka party ri lum kaba mih shakhmat, ka UDP, lane ka dei ka VPP ruh. Ngin ïatreilang namar tang ka VPP la tharai kan ym lah ban jop haduh ban ïoh ban ïalam ïa ka sorkar. Ngin ïalang paralok lang ynda la dep kane ka election. Ïoh phi bakla phin ong. Namar u Garo u la pynap rupa tang ar lama mo. Kan wan mynta tang NPP bad TMC. Phi bakla da bakla ma ngi ngin ai u Samlin tu ïoh jut ei tu wei na Sohiong. Baroh baroh mynta ki tieng ban thep sha ka kot. Hangne hapoh Them Rangsken. Kat nang mih ki sngi ki nang wan pynsnoh bad ngi. Hynrei u Samlin u ong ne na Rangsken ne nang jop bun. Wat hok. Nga la ïohi man ki snem kiba phi pynbieit. Kato ka jingkren jong Samlin te Bah Umtyrñiot da kaba ong hangne, nga la map, nga dei u kpa. He does an action like an angel, archangel te. Nga tip ïa ki kam buit poh, nga la don mynta saw snem nga sngewthuh. Hangne da mut ban wan ha meeting ha Umtyrñiot ngan ther beit itu khynnah don ba ong, ei wat ju ther phi kumno mihkhmat, ïoh ïoh oi snu ki bru. Da poi hangtei ha kren ne, nga ruh nga la map lang, U Blei ruh u la map lang. Samlin, ka full form jong Samlin ka dei shu ak leh ïeit na suiñ. Shu ak men leh ïeit na suiñ. Full form Samlin. Balei nga ong kumta? Namar ba ka nongrim balei ngin ïakdaid ha u paidbynriew Khasi, ngi dei ban ïalam hi ma ngi Khasi. Hynrei ka jingbakla man ka por, ka jingshah thied pisa, ngi kylla long bun rong ki lama da leit hangtei. Lah ban ïa form sorkar. Mynta ngi kyrpad ïa baroh ka seng Ri Lum, ngin ailad lada dei sha kano kano ka constituency kaba phi i dei ba ka party PDF ka i don jingkyrmen, ther beit ban pynjop. Da dei ïa ka UDP, ther beit ban pynjop. Da dei ïa ka HSPDP ka i don jingkyrmen, ther beit ban pynjop. Wat la da dei ïa ka VPP ban pynjop ruh, dei hi kumta. Ngin ïoh ban ïatreilang, ngin ïalam hi ma ngi u Khasi ïa u Khasi. I Garo dei wan hangtei 24 seat, baroh 24 seat sha kyndong kyndong. Namar ha ki snem kiba la dep ngi nang mutdur ba ngi jied ïa u Sing na Sohiong. Phin poi pyrkhat ban kylla long u Sing Sarkos. Phin poi pyrkhat ban kylla myrsiang. Bad u ong hana ba uto u khynnah lei u la shah thied. Ka jingong jong u Samlin kumta ka dei ba u Samlin hi u la shah thied ha ka party Garo. Kumno ma ngi ngin ïaroh u hangne te khynnah lei u dei ba da kait. Hangne u la ngop ha ka jingshah thied u ma heh don. Kumta ter ter. Dang lah ba ïoh da ka UDP kaba dei ka party Ri Lum. Ngin ïa kren ruh dang ïa pei kumba nga ong ha katai ka meeting kaba la dep. Da ïoh Chief Minister da u Metbah na Mairang da ïa kren shane dang chanoi chataw dang biang. Nong Sohiong dang chanoi chataw dang sngewthuh. Nong Thliew Shatai dang shanu shatiu ruh dang tip. Nong Rangsken dang shania shati ruh dang tip. Phin ong kata ka masi ka mujok u dong ngah u dong jah tip. Kita ki kam pynbieit ki shait ju wan. Ngan ong ïa phi kane ka dei ka message. Ka dei ka final declare ba ngin ïoh ïa ka jingjop mynta ha une u 2023. Namar ha ka por ba long rally u Samlin, ha ka por ba u jop ym don katne tang mar shiteng ruh paidbah. Mynta ngin tam beit la kumno kumno 4000 shajrong. Kiba kyrshan ïa ka UDP, wat ïa shun bad ki party ba kyrshan ïa ka Congress. Ki dei ban long ba ïeit ha kano kano ka por. Te nga shem ba hangne mynta ka la urlong. Hangne mynta ka la urlong. Ko ki lok ba ïeit, nga ai khublei ïa phi baroh kiba la ïadon ha kane ka lympung jong kane ka madan. Kane ka madan ka dei ka madan jong i mei jong nga, i mei jong ngi. Ngi ïadon hynriew ngut shipara, ngi sah sa tang lai ngut. Kane ka madan ka dei ka madan nongkynti jong ngi, kam dei ka madan shnong. Te paralok ba ïeit, nga sngewkmen shikatdei eh ïa ka jingïawan jong phi ha kane ka meeting jong ka UDP mynta ka sngi. Nga shu ong ïa phi tang kane kawei. Katne ngi ïadon. Ngan ai tang da ka jingkheiñ. Ngan ai tang ka jingkheiñ ba phin sngewthuh ba ngi la jop lypa. 2018, 2013 haduh 2018 ngi la pynjah noh ïa ka bom 10 snem. Balei? Balei? To jubab ïa nga, balei ka jah ka bom? Don ka daw ka jingim. Nga dei u candidate 2013, hynrei ngam treh ïaleh Namar ba ka don ka jingeh ha la ka jong ka ïing ka sem ka jong nga. 2018 ngi la ïeng pyrshah i Mahadon. Mo meh? Ka jingkyrpad na ka liang jong ka party HSPDP ban ïa kyrshan lang noh da ka UDP ban ïa pynrem i Mahadon. Ngi la ïa kubur. Ngi la ïa kubur ïa kata. Hooid shisha. Namar ba ki ong ba hana i lah i Bah Deng Samdin hana ba i Mahadon trei namar ba sngap nga da ong. Namar ba ngi la ïa snoh lang ngi i ong ba, oh, i Mahadon mynta ka sien te la rem beit to ngi ruh ngi ong ngi mynjur lang to ïa kata ngi la ïa pynrem. Bad ngi ong ba i lehse i kham bit ban ïeng ha assembly. Ba dang dei u samla lehse ka English ruh ba dang dep pule mo. Ba dang dep pule te ka English ruh kham bit bha ke ban kren. Te i ong ba da shoi da poi hapoh assembly te nga trai kren long kum sim. Wit wit ïaw ïaw tu mo. Te hynrei ngan ïathuh ïa phi. Ngi la ïa peit bha hapoh assembly. Man ka assembly ngi i wat ha TV ruh i. Hynrei ngan ïathuh ïa phi. Kumba ong Bah Long Charles mynne. Wat tang ban peit ïa ka xerox copy ruh i ong na is not clear. Te ngan ïathuh ïa phi. Imat i Bah Deng Samlin da leh assembly im ju kren kumba ong mynne te i kynthei mynne mo hana i shu rkhie kum khyllung ba dap san bnai. Te nga leh nga ong kumne. Imat i shu leit sign tang ka attendance kumba sign ki nonghikai ha skul khlem treikam i er um hapoh assembly. Pansngiat kam pat dei ban loit. Hynrei i la loit hi da lade. To ïa sngap, da ïa sngap ha. Te haba nga kum nongtreikam sorkar lada nga la resign na ka kam, phi tharai nga dang lah ban leit join biang? Ym ju lah ïa kata. Te nga ong hangne ko ki paidbah, khamtam ki briew jong ka UDP kiba la phi la pynjop ïa i Bah Deng Samlin, nga ong to phai sha la ka jong ka party. Ha ka Ajak Haphrang ngim don ka UDP, ngi la leit kyrshan ïa ka HSPDP, hynrei ki party HSPDP mynta nga ong siew noh ïa ka ram jong ka UDP. Siew noh ïa ka ram jong ka UDP. Namar ngi la kyrshan kata ha kane ka snem 2018 ka dei sa ka pali ka jong ngi kaba mynta. Nga sngewkmen ba i Bah Deng Samlin i jom hi, i leit hi, i phet hi, mynta ruh in sa rem hi. Ym dei ma ngi paidbah ban ong khie leit join sha ka NPP. Dei tang kiba heh spah ki ong lah shatai phi ban pynkdang ïa ngi. Paralok ba ïeit, nga ong ïa phi, ngan ai tang kane kawei ka jingkheiñ. Ki briew, ki nongkyrshan jong i Mahadon, ym duna 50% kiba dang don ha ka kti ka jong i. Dei ne ym dei? Sa kane ka jingkheiñ ngan ai ïa phi. Nga peit ïa ki nongkyrshan jong ka UDP. Nga peit ïa phi ki nongkyrshan UDP. Nga peit shadien ki rangbah jong ka UDP. Baroh ki don ryngkat bad ngi. Okay? Lada duna, lada tam ngan shu ïathuh ïa phi, lada join ki briew jong ngi ka UDP ha ki briew jong i Mahadon ngin ïasnoh kti lang tang 20% long kano? 70%. Sa tang kano ban rem, sa tang 30%. Dei ne ym dei kata ka jingkheiñ? Te nga ong ïa phi paidbah, wat nym artatien, wat nym artatien shuh. Naduh kane ka sngi kaba mynta, leit sha ïing pynskhem ha shnong, ha ki unit kiba pher bapher ki jong phi, ban trei shitom ba i Maheh HDR Lyngdoh in sa wan ban shimti ïa kane ka shuki jong ka Sohiong constituency. Peit, Baroh ba ïa nga ïa phi da kren heh ma kane i Bah Prestone, i Bah Kynrad, ha? To. Phi ne em hapoh ka YouTube ka jong phi ba ïa peit mobile, baroh ngi don mobile naduh khyllung khynnah ngi. Bah Prestone, Kynrad, Bah Sniawbhalang. Ki la ïoh ha ka rally kaba long, kaba pynlong ka NPP hapoh Jaintia. Ynda shong kali ma ngi da khlem deng tang u bel ruh hapoh Sngkai. Shabat ha pulit. Dei ne ym dei? Ki driver kiba don, kiba long driver. Lada phim deng ïa u bel, to seat belt ngi ong mo. Shabat ne ong pulit. Sha fine ne 500 1000. Ki bym deng helmet, u driver ba ñiah ïa ki scooty, ki bike, mo, ki tuk tuk ong. Wat ïa ba shong shadien re dei ban da phong da ka helmet. Hynrei kine lai ngut ki leh ba heh, leh ba khraw. Jait ba ki dei ki briew jong ka sorkar, kiba bat ïa ka sorkar, shong la ka shong, leh la ka leh. Hato shah ma phi paidbah ngin leh kumta? Kane ka dak ka la pyni ka jingpynkheiñ aiñ da ki nongshna aiñ. Dei ne ym dei? Tang ong u riewspah, tang ong u riewspah, tang ong u nongïalam ïa ka Meghalaya. Nga ban leh kumta? Nga tang ong ki nongshna aiñ ki pynkheiñ hi lade, kin sa kheiñ hi, kin sa kdiah hi da lade hi lade. Ri lum jong ngi mynta la dei ka por ka jingkylla. Ki sur ngin pynsawa la wan ka por ka jingkylla. Ri lum jong ngi mynta la dei ka por ka jingkylla. Ki sur ngin pynsawa la wan ka por ka jingkylla.